出国那个 slam 就农山起嘛。Kejenge ki da ka ba shong yeng ka ba khat ar kan ta ka ba pelong da ka sinjuk ki wa he shnong urban jawai ban pen pa we kejing persha e kejing ra no e ka PWD jawai not division cha shang pung kala sedang na do ka por san beje ben step chokola si ublei bat kala long ka ba sei so lai I ba baro ki dukan ba ki yau ki la khang khardap lut kumju ru ki bank ki ba na sor jawai kat ba ki office sarkar ki la play henrai tang khndiat ngot ki nong trei ki la poi shi ki jaka trei ki kali ki bakamai sha shalong la rambai amlarem bat kumta ter ki la isno ktilang mat kane ge je ki wa chnong henrai ki examen joga diploma in elementary education ga la long ha government boys higher secondary school jawai kala long ka we ya be ya ti klam ka do ke jing thod na lor kata ki pulit ki la pelong ke jing apahara hayau thmai bat yo musiang bat ki he pulit ki la ya pahara baro ka wai ka sor jawai